Kajing up ka New Trap Youth Council HYC banyo yakren batu Brahmachari Mukandananji Maharaj ubadai unong mikmat jong u jagat guru Shankaracharya Swami Avimukhteshwaran Nanda Sarawati Ji Maharaj hakakat arterik nai lur arjar pusau kala syukut no hadin bau teu nong yala mula pha jingtep syaka shelong persklop bo unum la ban poi shu syaka jing yai pai ba kabatu penlong haki khendiat sngi banwan ka HYC hak jilam ba roy ku parsenram presiden kelawan ab hasurok persa ke shelong persklop banyo ekren bat u Brahmachari Mukandanan hadin bakilayo jingtep bau mut banwan ban penlong ikereli penbana khang bam do masi ya shelong nakani lawan sertap sakibor pulit ke pakhang ya ke jingtmu ke HYC Bandung Shepherd's Club namar ke jingmam poi jong u hakapor balabu kata shibajin of isngi keyboard penyai ke Shillong Press Club kilapan jingtep bat layo jubab ba unslam bat unum poi shu bat kumta la pensange no kumta keyboard penyai ke club kilapan tep ba unum poi shu shakinoi lam ke HYC harengkat majestor bat bor pulit mau ulah pensange no ya kan nam pelong shu maka hakini ka siti bagi phak singi ki ong bai ba tum tolong ya press conference tentang kejingwan jong ku banyak kasi atering kem mention ya ka isu sebenarnya kerani pintu ki ong mut halot pada mesti dengan kerani umene desuman kalam hi sita ki ong zaman ta ti mau tau banyak kasi rompat poi dengan cancel na press conference dia ka next time ni siapa kan em ni kajingwan ga jongi ro kata dua bangio jingtep pakinwan anila follow ki mentah ki arlai tri state sama north east kadi ga juk ga kunhun ga bele Arunachal ga bele Chanangla kajing tmu ga jongki ga long ban pena mentah ga singi bakan don ga rali nam ta ban khang bam do amasi no ta ta ngi wan arterik ki mot bolong ta ta temele kajing tmu ga jongi ga long ban wan ban kren ki ban keli ki de kim wan temele ri takaliang jongi te kajing persya ngin se kren ba di press ke ba di government okey boleh sibut ngi kelamuan hang ni ban persya ke press club mong kan bani kenduk gini ki bawaan mah amdai bandan ka cingas bu bakla prin dong tawa mentalong ni la cancel okey the next time lagi peniubat dengan okey dah boleh sibut mah jingwan ga jongi mentah kasni hang ni mat jong ka office jong Shillong Press Club kedai hadin mengiyo ajing tip kadon ko wiga kenhun ya kabangi la bud din hakini ki khendia teli kita yo bud ki banai ki balale keleng ki jakala ni ki states ki jala jo hapok ka ni ka than chate lamingi ka jongi ya kabangi la i hapok Arunachal Pradesh ki la le ai ka statement da ka jingtmu wan pelong ya kata ka rally hakaba on court but on where pat ba bat ban pensngo kham tam e ban pensngo ba kari India he baro ko wei ka dei ban sangie no kata ka jing penyap la ni ka jing bam do masi kata ka jing tmu jong kani ka kenhun hakaba kala le hapok Arunachal Pradesh ba kumjuru hapok Nagaland kila de ban shong ya ke press conference bat hadin ka jing mi jong ka jing persya na ki kenhun ki ba fair bawat na ka liang jong sarkar po Nagaland ru kala khang persya ya kata ka rally ka baki ki tmu ban pelong hak ar fratrik jong tau benai ti ngitep ngisoutu ba ka jing tmu ka jong ki banwan ban pelong ni press conference menta ka singi le si ban penbena ya kata ka tarik ka baki ki tmu banwan pelong ya kata ka rally hang ni po Shillong la ni po ka jela ka jong ni bat ka jingkwa ka jongki ka long ba ka jala kumbang ong ipi kari India baro ko we kadi bandai kata ka kari ka ba om sha shu ban bam do masi la ni ban ya penyap do masi ti kumbang ka long hi fitep bat baro ngitep ka jala Meghalaya kadi ka jala ka ba ngi kum ka jai benriu bat kipat ba riulum ki badan hang ni ka jala ka jongi 95% kidi briu ki ba ngi sou tenat ban bam ni ka do masi di kajingwan ka jongi mata ka singi kalong kawai kalong ban send ka message la ni ka khubor ka basha sikini ki briu kalong ba wat num wan hang ni ka jala ka jongi ban impose la ni ban penbor yangi kai ka bangi ngi dei ban le la ni kai ka bangi ngi dei ban bam kado mesti ke kata ka jingbam ka bangi ngi la bam menta de ki hajar tli ki sinam de ki katnu tli ki generation la ni ki pateng ki jongi bat ya ka bangin dang beteng ru ban le ti ka jingwan ka jongki nishim bakini ki briu ki ba le si ki wan ban penia pher apa deng gajing sungu jongi bat kiwi pat ki jat niam ki badan hang ni ka jala ka jongi menta de ki photli ki snam na du bangiyo e ka jala bat shwa ka taru ngi imsuk imsan hang ni ka jala kham tam ya po so Shillong bat ha jala baru ko we bat kiwi pat ki paraniam ngimdon ganu gajing sungu re kani gajing wan pat ka jongki ban wan ra da kata ka san perkhan kabon ong baka jala Meghalaya kan yami syakmat ban ya sno keti rali bekunta ter ka jingmut ka jongki kalong ban lumpat bo anda lumpat pat kin yo ban peni syakibor ki badai pai kam tam me apo Delhi le si ban ong ba pai wat ka jala Meghalaya ru ka persya ka bam do mesti tengi shwa
bakin ong ye kita ki ngiwan mentakas ngi ban akajing sya kajing tmu ka jongi kalong ban ye kendu ye ki ban kren ye ki ban penpau ye ki bakim dei ban le ya ki bakum kini lani kinwan ra iku bakum kini ki sain perkat bat ka baar ka jingwan ka jongi mentakas ngi kalong ba ngi kwa ban pha ka message ka basha sya ka sorkar jela balada ke don kanu ka jing tmu ban pelong ya ki bakum kini ki rali ki balak ban keta ya ka suk kasan ki balak ban keta ya ka jing ya sngo perniam hapreng kinong syong jong kajala me kalia dalele kamdei ban ai permission kumbala le da sorkar hapot nagalan te kata ka khubor ka bangi kwa ban keren da basha bat lada ka sorkar jela lada kini gibriu ki le persha lani ki yat syahmat ban pelong ya ka bakum kata karali nakali ang kaseng mansi ban ya mi lang hakaju kasngi ban ya lang kaju karali ka bangi ngin ya bam do masi bat kita ki bam do masi kin ya da ka jong karali ngin se pat lada kimi kum kinu ki jingja le si ki jing ya so perniam hapreng jongi kum kinong syong jong ka jela ki ban shim ka ji kli kan ka sorkar jela kum juru kini gibriu ki bawan ban bet ya nu sembai ban peniaper hapreng kiniam hapreng jinget ya jongi ya ka bangi bro askat tangi syong san hakani ka jela ka jongi te kata ka jing thu jongi mangiwan menta ka singi le cakar Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batai kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya